Kane ke company ne ke brand themai ka AI Plus kadang sidap launch ya ki katu kane teli ki phone themai jongka bat haga juga por ki don ru saki be ki products kila launch haga ta kesengi ba kila launch ya ki ne ki phone jongka ngan sai thu baro kita ki products haga ne video kiba kana ke company kala launch tewat ya skip ya kana ke video persyang ban page nadu basdang hadu bakut yo ba phimis ya ki jing batai ban improve ya ki knowledge jong phi kiba ya debat kana ke brand bat ki products jongka tenengkong haswa bangan batai ya kini ki phone jongka bat kini ki we ki products jongka te ke bakham kong san ke de bangi de ban tim ya ke tenrai na ke nong rim jong kana ke company tenamar ba kana ke channel jonga ke de na ke benta ban samlim ya kini ki knowledge kiba ya debat ki phone bat ki we ki informations kiba ya debat ki teng ngam ko ban shuan sim view tang ke batai ya ki features jong ki phone Andre ngaku aba pin ya improve lem ki knowledge jong pi lang baki video jong kana channel namar ki knowledge bat ki experience ki bangal again ngan share lem ya pi tenaga ta gadau lada pi page bha haba nga batai ya kino ki phone ngaju persyang ban batai khendiat kensot ki fax ki bayade bat kata ka brand jong kata ka phone ka banga batai te kata kan yarap ya pi amban chutip tang ya ki features jong kata ka phone Andre pin yo ki ki knowledge ru ki bayade bat kata ka brand te ha kana video ru ngan persyang ban batai khendiat kensot ki bayade bat kana ka brand themai ka AI Plus kana ke company AI Plus ke company India ka baki laseng nengkong menin snem arjar pesan man ha benai Julai da ka baki la launch artat ya ki arti lagi phone jongka haga ta kepor bat kita ki de ka AI Plus Pulse bat ka AI Plus Nova bat kila launch ru hakador ka balong affordable lane hakador ka bakham bin kata baki la launch hapoka 10,000 ya ka tu ka Pulse series ka support tang da ka 4G bat ka tu ka Nova series bat ka de ka bala support ya ka 5G te habai 5 yang haga bai de bat kana ka brand ya kana ka brand ne ka company laseng ya ka da ubri ubala jubat teng kumu CEO jongka Realme bat uta ude umadhap set une ubri ula long teng CEO jongka Realme hapo India bat hadin ba ula resign na ka Realme ula le join no bat ka company honor bat hakaneru ula long kumu CEO jongka ubade page hapo ka Indian market bat hadin ar ne lies nempat ula no ya kana ka company honor ne ula resign no na kane bat ula seng no ya kana ka company la jong bat ula ai kerteng daka next quantum na kane ka next quantum pan haki phones ula ai kerteng yaki daki AI Plus te kata kamut kane ka next quantum kan de ka tenrai ne ka nong rim jong kine ki AI Plus phone kane kan long kum ka OS lane ka operating system jong kine ki phone lane la ruban ong kum ki UI user interface kiba base ne modify na ka Android operating system te kat kum ka jing thu ne ka jing kam jong une ubru ulai thu ba ula seng ya kane ka company da ka jing thmu ban seng ne penmi nang ne napo India nang ta ban ai ya kita ki software la jong claim da depend na ka Google bat nang ta ban fokus ya ka data privacy ban store baro ki personal information ne ki data jong kinong penon kam hapo ka negeri India jongi kata ka detang ka jing thu ne ka jing kam jong u Andre katno ki pentre kam hok ya kata ka jing kam jong ki ya kata kadang don hapdeng ka jing artetin da ki pajba namar yo baka kala long kum ka Micromax ka baju kam baka snahi ya ki pun Andre ha ka bakhadu lalap da ki pajba baka shu pendon kam da ki tiar China lane assemble da ki tiar China bat kila ai nampat ha ka kerteng jong ka brand jong ki tena kata ka daw kala suja no kana ka brand Micromax hadin baki bru kila lap ya kata ka kam thok baki le te kane ka company AI Plus ru kadang don hapdeng ka jing artetin da ki pajba namar baka de ka badang themai bat yo baki shuan penbe ya ki bru da ka basu ai daw ya kita ki ki baki lakam tena kata ka daw ya menta kadang don hapdeng ka kontroversi namar ya menta kadang long tang ka jing kam jong ki ban snahi hangne hapo India nadong syadong ban ai ki software ki babyang ki bam depend naga Google nang ta ban secure ya ki data privacy jong kinong penon kam da ka bastor haki data center ki badon hapo India claim da penon kam da ki tiar na ki service jong ka China Andre habalawat benia ne wat jeliu da ki riu pajba kilap ba ki dang don ki service ki ba kilap penon kam hakana ka company jong ki bade ki badon link bat ka China tena kata kada ya menta kadang don hapdeng ka kontroversi lana ka jing artatin da ki riu pajba te ya kata ngamla ban bisar ne judge manga ya kita ki kam ba kile Andre ngide ban up bat page wa kumno kana ka company ka progress hakini ki singi ban wan om ban chushania belandi ya ki ki ba kila kam namar ki company tang na ban taban yo profit na yo jemento ya lade kila ban le ya ki kam thok kam syukur ban penhe ya ka kamai jongki te anyways hangne ngan nyaw baro kita ki products ki ba kidang sedep launch kentup ya ki phone ki smartwatch bat ki earphones ban hadin nang tang ngan sabatai detail ya ka we na kita ki phone jongki ka ba kila kam highlight na ki phone ki don kumba lai teli ki phone ki launch hagata ka sengi na kita ki phone ka banangkong kata ka de ka AI Plus Nova 2 kane kan de ka successor ne ka bami pateng na ka to ka baki launch menin snam ka AI Plus Nova lane la ruban ong ka AI Plus Nova 1 te ka bakham halor ya kan nepat ka de ka AI Plus Nova 2 Ultra
te ka balai pat ka phone bat ka bahap haki kategori jong ki flip phone kata ka de ka AI plus Nova Flip na ka bachna ya ki phone ke balong affordable lane ki ba kham tat dor menta ki la jom direct sya ki phone ki ba kham rem mo kum kini ki flip phones kum ka brand ka badang shumi thamai bat ka bumper la yo ya ka jing shania na ki customers ban lunch na jam sya kini ki model ki bala kham rem ka dor jong ki kala ban bu jing ma ya kana ka company jong ki ban flom hanre kum ka company badang shumi thamai kila de ban fokus chwa haki phone ki ba kham tat dor khnang ba kin yo ya ka jing shania na ki customer bat kata kala ban yalam ya ki sya ka successful brand haka juga sengi baki launch ya kini ki phone bat ki we ki product jong ki kila launch ru ya kata ka we ka tap jong ki la ka tablet jong ki bat kita ki we ki product jong ki kilong kum ki smartwatch na ki smartwatch ru ki don hadu kumba south liki model jong ki ka banongkong kata ka Nova Watch Active ka baar ka Nova Watch Kids 4G ka balai ka Nova Watch Rotate Cam 4G ka basapat ka Nova Watch Wearbuds ngam tip kin ya yeu nam kini ki smartwatch jong ki namar menta ki sengi kini ki smartwatch kila akhir bah ka demand jong ki namar ki don sibun ki issue jong ki khamtam ha kini ki ba khamtat dor ki bah po la hajar sahajar namar baki telot ha ka battery backup jong ki nangta hab ban seman ke por ban charge ki ban nangta baki mlong accurate bah ka sensor jong ki ban track ya ka health jong ki nong penon kam Tesa ki pat ki products baki launch hakata ke juga sengi kata ya ki TWS lana ki true wireless earphones hakine ki don santli ki model ki launch uban kong ude Unova Pod Clip uba ar ude Unova Pod Pro uba lapat Unova Pod Go uba sapat Unova Pod Beat uba sanpat Unova Pod Air Pila ban page haka naga screenshot bang asim haka por baki launch yaki haka baki pen i ya ka kerteng jongki model jongki bat ka dor jongki tekine kita ki products baki launch haka ta sengi baki launch yaki to ki phone jongki tang ne ngin ya kampage benia ya kana ka AI plus Nova 2 Ultra ka baki la kham highlight bat ka bakam long unique ru khendiat ka looks bat ka design jongka ta bai page ya kana ka design jongka ka kham long simple bat ka kham i long clean handre ka don pat ya ki to ki RGB lights ki balong circle nang to na bag jongka bat hapding nang to pat ki bu ya ka to ka branding jongki karena ka kamlong unique mo kendian nagi we pat ki phone lang ba kini RGB lights la ban pelong kum ki notification lights bat sibun kiwe namar la ban customize jaki haka jingkwa jongi nangta nang to na side jongka ka don ru ya ki shoulder button kini la ban pelong kum ki trigger buttons haka por ba lek kai game te haka build jongka pat ka body bat ka frame jongka ki snada ki polycarbonate la neki plastic bat haka bag jongka ru kilong kum juhi ki snada ki polycarbonate la neki plastic haka thickness na jing ruben jongka ka poi kum ba 3.1 mm bat ka jing kia jongka pat ka poi kum ba sispa khandai pulai gram haki sim card ka support daki dual nano sim card bat kila ai daka hybrid sim slot kamut ka don ka option la dapi ko ban expand ya ka storage jongka leng bagi SD card haka IP rating pat kana ka pun ka yo daka IP68 kata kamut kala long ka water resistance nang ta ban unlock ya kana ka pun kila ada ka side mounted fingerprint kamut ban unlock na auto power button jongka amde na po ka display jongka haka jing sisa kana ka pun kila ada ka AMOLED display kila de ban ada ka to ka under display fingerprint mo namar ki AMOLED display ki de ki ba support ya ka under display fingerprint ta haki colors jongka pat ki don hadu kumba santeli ka banengkong ka red ka baar ka black ka balai ka blue ka basau ka green ka basanpat ka purple ta mentapan ini pa haka display jongka ka jing hek ka display jongka kalong 1.9 inci bat kila ada ka 1.5K flat AMOLED display sispa RPHz ka refresh rate ki ai bat hadu arspa 1000 Hz pat kata ka touch sampling rate ki ai haka brightness ka support hadu kat plus pa nits ka HPM la ka high brightness mode jangka ya ka peak brightness da ki claim ya thu shai ki ai hadu kat no tela daya page pat ya ki to ki bezel bat ki chin jangka kila kham i clean mo namar baki kham i read ki to ki side la ki to ki benta bayong ka to ka display jangka ta haka display protection ru ki claim ya thu shai ki ai da ka e teman-teman ini pahau chipset chipset na processor kila ai kana ka pun kata da MediaTek Dimensity 7400 bat sound nanometer kisnai u une processor la consider ya kador jang ki phone ki ba ai hapo RP 1000 to udang long ubabin umde batlot namar ki 4K ru ulala bankin la bun bah ki phone menta kisngi ki ba hapo RP 1000 ki sai ai da une processor haka antutu score une processor uyo hapdeng ka prabat ka khandai lang ta haki games kum ka BGMI ya menta kadang support daga 60 fps lada ki man ban on long une processor to la long ba support ya ka 90 lana daga 120 fps ro bat ya gitu ki baju lekai kum ka free fire ro una processor ulak ban handle easily bat hakana ka phone ban penduna ya ka hit kila ai ru ya ka taka VC cooling chamber ta haki software pat kana ka phone ki ada ka Android 16 bat lai thuru ba ka kamlong clean kata ka user interface jongka haki update pat kan ai tang system ka OS update bat haki security update pat kin ai tang arsnem haki yang ki update ru lada kila ban ai at least arsnem seneng ta kala kambiang susu haki AI features pat kila shu ai kerteng da ka AI plus ma ka kerteng jong ka phone hanre haki AI features pat kam don AI ru tekane ru kala ban bu jingkili ya kana ka brand haka baki bru habaki osnyo ya ka kerteng jongka kila ban mudur baka biang ba haki AI features hanre haka jing siapat kam da
bun kita ki AI features jongka. Haut kadon tang WR ki balong basic kita ki AI features jongka. Teman-teman ini poh haga rambat ka storage jongka. Karena kepun kadon arte lagi rambat ki storage variant. Kaban kong ki ada gan 2GB ka rambat ci spa arpa GB ka storage. Kaba arpat ki ada ga GB ka rambat ci spa arpa GB ka storage. Kejat RAM kila kena kepun kata ada LPDDR4X. Bat kejat storage pat ki ada ka UFS 2.2. Kini kijat RAM bagi kijat storage tekide ki balak kamrim kendian. Teman-teman ini poh haga kamera jongka. Karena kepun kadon arte lagi kamera jongka nadin. Kaban kong ki ada ga 1 megapixel ka primary kamera bat ka support tang daga EIS amde ka OIS. Haga sensor jongka naga kamera jongka kila ada ga Sony IMX 752. Bat hagi video ka support daga 4K 30 fps. Nang tah ke kamera ke baarpat ki atang daga pra megapixel ka ultra wide kamera. Tah ke front kamera jongka pat kila ada ka khalai megapixel bat hagi video ru ka support daga 4K 30 fps. Ka kamera jongka kalong desain mo kala support 4K video nadu ka back hadu ka front kamera jongka ru bat haga ultra wide kamera ru at least kila ai namar khambun hi kiwe gibran ki bahapo arpe hojar kimju ai ya kanaga ultra wide kamera. Handre namar baga de pat ke brand ke barang temai kala bandon issue la netlon haki output jongki dur neki video bakasion. Tah ka liang ke kamera jongki ru ngin haban page wa hadu kat no kila improve haki ni kisingi banwan. Handre yang mentah lai tu baka don issue baka long lang haka kamera jongka. Teman-teman ini poh hau bateri jongka. Haka naga pun kila ada 1000 mAh bateri jongka. Bat kan support hadu 40 watt hau charger. Handre hapa box pat ki atang dau khat prawon. Nang ta hau tu USB port pat kila ada USB 2.0. Tah kiwe pat ki features jongka kana ga pun kadon baro ki 5G ban ki bade bandon. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6, Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.4. Haki mic ki don art lagi mic. Bat haki speaker ru ki ada ki art lagi speaker. Teman-teman ini poh haka main kata ya ke dor jongka. Kador tra jong kana pun ka sedang nadu ke kan 1000 khandai spa khandai kan 9,000 kata ya ke to kan 1000GB ka RAM bat ci spa arpa GB ka storage ka ba arpat ka poh khat pra 1000 khandai spa khandai khat khandai hajar kata ya ke to ka GB ka RAM bat ci spa arpa GB ka storage. Handre lang ba ki bang offer ya ke to ka banang kong kan 2GB ka RAM bat ci spa arpa GB ka storage kan poy kumba khat san hajar bat ya ke to ka top variant jong kipat kan poy kumba khat 9,000 bat sa ka we ngaklet ban yetu ba ha kana pun lada thit ya kana pun hapok ka box kila include batu Nova ports utau earphone wireless earphone kamut hakaliang earphone amdan kamchu bantit separate mentah kisingi ta kamnyar ki pun ki ba ai kumne batu earphone hapok ka box bat kataru ki ada wireless earphone. Teh habai pe yakini ki dor jongka bat kitu ki features jongka ngala bandong bakum hakini kisingi balak ki dor jongki pun te kadang ya bat kitu ki dor jongka. Handre ka we pat ka advice jonga bangim de bandong kerki pat bantit namar ba kadang de ke brand ke batamai te kala bandon cibun ki issue pila ban up shwa katu kan nepor ban page ya ka feedback jongki balak tit ya kana pun. How technically kitu ki specification jongka la ki feature jongka kidang biang hakato ka dor jongka. Handre kumno pat ka performance ya kata 4 lak ban itu. Tekum tangi haban apswa katokan nepor ban page ya ki review bat ki feedback jong kito ki balak tit ya kana kepun. Tementang ngatrai lang ba kana video jenga kala ajing rap yepi sibun ban tip ya kana brand bat ya ki features jong kana pun ro. Tewat sngau ladangam lak ban kabar baro ki pun ki ba pila request bangan batai. Dengan sapersyang hi suki-suki ban penmi ya kita ki pun ki ba pikwa ban tim. Kamtam haki model batamai. Tenang ya ai ka support jong pi daga bayar like ya share bat ya komen. Kenang banganang jawab mensim susu banang ya penmi ki video ya pi. Tengin nyesiam hakawe pat ke video jenga Kublai Sibun.